Kaseng FKGP Limbang Kinong Lam na Bernihat Circle Bat Baridua Circle Kila Maham Ting ya kitu ki ijan ki badai ki khasi ki baju kular ai kam ki samla kan thai khasi shakwei ki jela raju kapor la kan tu ya kmi pa bak ki dei man husiar ne wat jing tip babnya hashwa bakin pha ki khun bakin lech bala shakwei pat ki jela kham tam ya ki kan thai khasi ki samla kan thai kate ki jing maham da kinong lam ka FKGP ya ki ijan mat kan tu ya kmi pa bakin husiar kadai hadian bakin nen kami la lech man chao no ya anut ki samla kan thai nang Guwahati airport bat ki belangat akajing sha thok sha syukur bat sha pinbi akajing sha kular ban penyo akam sha Hyderabad ni nak liang aseng FKGP dari dua circle dari Boni circle wah yo jintip ba kidan ki semla anut kidan ki langut hi và we kan thai di la tre rupa hate và angut kidan ba ki jam ta ba kidan ki agent na ba sa ma na Shillong jintip na ba sa na Shillong ba tre na te ba ki ong ba ai kam par por poi ki hate ki ong ba là ai cả interview rồi còn kia bên ai cả cầm há hospital và tên hospital là tiếp ba rồi kata thì ai jing tiếp EU rồi thì EU thấy sung la thì là EU rồi và cái phát cái ngay pa jung ki và jung ngay cái tin jung ki agent và cái phát rồi ki và EU và long EU rồi ka issue jong ka jong agent EU hadu ka tang ayo jing tip ensure ka long ka issue jong mainly ki agent jong ki Assam bat ki nabar jong nabar bat dei ban ngai tin jong ki agent pengar pat du dang de ka sine dang ta kata ba dang red ha na sine nam ta tang patang ye ki ngai pa jong ki ba kit kya mi mem dei ban pha shibarum tu ki khna red tu Arpad ki ya ki agent ngayo jing tiba ki o de para kasi ka agent ro wa ngayo jing tiba kan hack kan si ki bat nga arpad ro bat ki kena samla jong ki me snong ka thau jungi ba perkhat bha por kan ye ki agent ro perkhat bha baju ngej adu suddenly kum tu ang kata he na ka lek sing bari dua circle ang tai plus Gawe galong ina banel circle bat dan presiden berdeo circle te jing yo jing tiep na liang dan ge kena semla kenthei liang bahiang kiong ge lek tresha Hyderabad kimi klai terik ki ami ki chong treng na Guwahati ki lek kiong kidon lamba agent kiong ge penyo kam ya kam jam ta Hyderabad tiki apoi stay ya apoi stay bapli kimtep kaltis tinutep shu abai ha station kita gi poi dong ki step arbaji gi apoi kimdan gi bawon sha te hadin panadu dam step man ki dan gi won sha ya le tip ki aja kai ga jingjang ngam da tip har tu kena semlar kemia tu har kalau ne long kidon hadin pat dia poi hata jaka sa jungki tip begitu ki ijen ki aja ka mia tip menmet siteng kadoi bije met kadoi bije ki abe na tu jaka sa jungki populisa na bedok ki kerman ng bani kam jam kadoi bije kadoi siteng be hadin pat populi kumno ki yo jaka sa sha hotel hotel garteng rang tip da ki afon ki bahi sam ki tenai sam ro populi ki do ki shimram ki pha pisai ki pha pisa sa hotel arsi ki asa te ki wat long tentara tiket train ro adu long menio tiket ro adu bena April
te musai hadu bena April te kimla ban ap te hadin kimi pa ni ma simram hadin kila book de flight te tasni sabuji kia shong flight hinyo steng kia poisha airport te nakalian ngi jinyo jing tip tasni nyo tip di tip ngi shau na airport gohati te long kade ka jing ka message yungi nakalian FHP long kena ki kimi pa ki kun samla ki balik tre lamba ki agent ki pha kalau ki ong one tradition ngin penyo kam jam nama hap kli long hap wat nya ba nam tagi kena samla ki pun ka jing jam ta singi la don hi jentiar ki don ki kena samla don ja te nakalian juga ta hi kam ses juga dong kam husiar hi lo nai senya pelat ki agent